Ki Tylli ki Autonomous District Council ADCS ha ke Jylla ki larai ban kentu ya ke sarkar pedeng ban pelat ya ke Jylla na ke jing pentrikam ya ke uniform civil code. Ha ki jaka balabu. Ya gani ke rai la shim hadin jong ke jingalang jong Baroh laingut ki chief executive member kata jong ke KHADC iba Tito Starwell Khan u CM ka JHADC iba Thombor Shiwat bat u CM ka GHADC u Albinush Raksam Marak. Kabala penlong ha conference room jong ke KHADC henne ke sengi. U sembut CM jong ka GHADC u Nikman u chairman ka KHADC iba Lamprang Bla bat kidkhot jong ka executive ka KHADC kilai don lang ha kane ke jingyalang. Habakran syakilat pathai kubor hadin jong ka jingyalang u CM ka KHADC iba Tito Starwell Khan ilaong babaro Tylli ki ADC kila rai banyatai ya ka jingeshim rai ha ki council ke jongki ban persya ya ka jing pentrikam ya ka UCC ha ki jaka balabu ha ka thop. Katkum ka jing sngau ka jong u ya ka ne on sabu ru hakmat ka sarkar Jylla khnang bakine shim lang ya ka ju ka rai. Uloong shushu ba ka jing pentrikam ya ka UCC kan kta shibun ya ka bor bat ka jing trikam jong ki ADC khamtam ha ka baidei bat ki traditional custom practice bat ru ya ka emlang sa lang hi Baroh ka way. That implementation of UCC in the 6th schedule area will be totally opposed.